Kani kedai ke Patisi TV. Bat bidang pet ya kejinya keren. Markhmat halor kimat. Kembali pi baro banga imahe ha kani program kunjungi markhmat halor kimat. Bat ngi sutana chika de ba ha kani por ngi yo banya dan kat lembat ngi ya iba komandar Syang Pliang ti ke kam ke jam kunjungi baro pi tebi mo dei kam kong san ka bangi ni keren hano ka phang kamat ka bidei bat kinorap mo ide Presiden Jong ke Hill Farmers Union ti ba komandar ngi Pliang sabahai pi sya kani program kunjungi Kembali sibun mah. Di bakman kandidat mo habang ya pai khmat syakani ke election kamtam ka jingjit ke jungi ya kita ginong mi khmat ki ban shna ya kita ki an ya ki matrikam ki polisi ki beper ti ngi iba unong rap bunsin ha ka jingya anti ke jong ula da ki snam mo kamtam ka jala ka jungi kan iju ya jing ki baki ki syam nakapor syakapor paling sudai ba hakan ki election mentalai ka benta ju ki nong rap kalong ka bakong santam dada ki perkhat na ka benta kayo ka kot bat ka jing bet jing biang da unong rap ubet ubiang ngai skamba ka kamra bam ka jung yiru kan dap kan slei kan bet kan biang marba ngi shania tadi telon ha unong rap kamra na ka benta ka bam ka di ka jung ka baman ka sngi ti kum u president bawa jong ni ka seng ju ki nong rap mo ke Hill Farmers Union ti habangi phakmat syakata kayo ka kot jong kinong rap ngim la lat ban ya keren halor kanika minimum support price kabing ong MSP mo ti kumutong nong mi khman haba pi phai khmat sha kanika jala ka jungi ha ka bidei kinong rap ki jongi kumnu pi halor kanika benta Ha kejing shisha kane kadai ka mat ka ba kongsan ngila ban ong ba kadai ka wei ka balong hakmat do namar haba pi penmi yaki jingthung lane kala balong yaki jingri laki no gi benta ka ba kongsan kalong ba pinyo ya ka dor kamur namar menta shubo nga penmi ya ka no ka tiar right let's say for example ka long ship holding ka tela danga di khandai tingka tengala du nong right shiting ka right teka jia kumta ha unong rap right ki ba bun apna jungi ngim realize ya kane fee hoj ha ka wei ka benta ka minimum support price ka dei ka central subject right ti kidon ka to ni ki jingmi ki ba la include ha ka ne ka minimum support price right ka Hill Farmer Union ka don bentaro bat ka ne ka seng na Delhi jong ki nong rap jong kari barak ka wei ha ka badang shen ngi la lech Delhi media keren ngila pensengau khmat ka sarkar India na ka benta ban pentri kam ya ka minimum support price ban include ro ya ki wei ki product ki ba kum ka jela jongi ki penmi right what let's say ya ka dut ro ngila keren ya kata dan rei kani kam kadang don ha ka benta jong ka jingye khun jong ki seng nong rap jong kari hi barak ka wei right tinggi don ha ka ne ka MSP demand support price kadang ka committee jong ki rap jong kari barak ka wei kum ka Hill Farmer Union ro ngidon lang tinggi lai khun ni kata habangi pai pat syaka jing penmi ki mar ki jongi hapo ka jela ngi kwa banye keren lada ayengi tang ya ke input cost ro kala biang ngi ke input cost kalong kumni nama lada ngi mio ya ke minimum support price ro i ka state government kan pentri kam ni ki input cost ki bagi kumunong rap open load right te kumbang ngalong adu mene shubu menta ngi khain adu ka sbo ngi khain adu ka sembai ngi khain ka ngi khain ka baibela ka porpu pordain barak khoi ka porpet hadu banginda harvest banginda lum itu jingtung shubu ukubi menta usong dar shipho tingka te ka input cost jongi ka shipho te hapo kam dai kin ban hiar dan rei ngi nom rap shu ka jela jongi sai kan poi lada klem kinom rap nang ta kadaw ngi ong lada ngi la bandiro tangkat arting karo ngila so kemen ken for example ken input cost bikla kain not moi kitu jing dot sabar khoj dia kata ro ngila so kemen te state government hajing syakari ban initiate ye ini benta kenang ba kan long kan I mean sim ken nong rap bakin nang rap kin yo kin smutu ba opleng kadon jingmi ken ka rap ndai ki babun menta ke lanang kenria no na ka rap na ka daw ba kim yo wat ya ka bai penlut pensep ki du nong penban ken bangi pai khmat chkani mo kumapi ong mapi mo ka jinglut jingsap ka wei ka transportation cost fee bangi perkhat ha ka bidei bat ka ra ka rong yumar rap mo na ka jaka rap man ra cha jaka banyi de thiet kata ka dik baning kong ka ba ar ka jing biang ju ki surap ki lenti ki sengkian kita ru la kan thop lang ta ti kumapi ong mapi ban
bu le si tang ya kata ka bentaru ba unong rap unum yap ya ke ba ula si ula de pendut adis bendan ke jingmi tang hang ta ti pisno day ni em le si kum ha kini ki benta mo mari bagi pai khmat chi yu du ka jing na du ka tu ka jing ot kilo le ka bla da kisnam ka layat benta mo ka layat kisnam ti handai ngi yu I pan ba unong rap dei ngasuka on tua jung na pi kan ni ki judan ki kali ki bawan na ki jela ki markhap na asam ti kitu ki wan thit be direct nang tai ki wan thit be na po lingkha ba ki nong rap ki rap mo ti ha ka be dei ba kan ni ka benta pat pi ba hatu kan ni ka rukom de si kan don ka don ka jing yo nong yu nong rap ne u nong rap udu nong ne wa da kan ni ka benta ro pi hak ka bakut hingi kwa bandi te compare la daki wan thiet na lingkha kam don jing per tang ba ya ka dor ngi di ban yo ken fi hakum kanuksa manta na lingkha ngi wan shayo kumba pi ong pi ka involve ya kan ka transportation cost right nang ta kitu ki nong pendiro ki nong pendiro ki hap shim ya ibai pendi right mar fi ki nong la da fi yipet hayo du ombaro nong rap wandi right Rita katuka rayodur kan nyam hiro la da ba rap kin wandi tiki don kini kinong pendi kan middleman right kiban penkit umar klik pendi hayo kisawan pen ay ka pisah shnong te la dak ngamur banong la dak iwan na lengkaro kam per tang bangi di banyo ya ka dor kan hangi kam don jing per langi di jing syaban di directly haki briu ki balong long ki babiang ki bom kwa ban 4 kilo ki ba ay ka dor ki babiang ngilingi kemen ya kata kam don jing per wat hadu menta mendu barai ya kador kejong ki marap hang ni hajalah kajungi krang baki pai bale sigi bepet kin kam shai ma kani ngila persyang na keleng jungi kum kaseng ngiong to ngin ya sungtho ngin don ka jingi teli para norap ten rei pilas tu hi ka jelahi boro ko ngim parla ban pentlilang ka wai na ta kadau ngi kum kinorap haddu menta mane ngim parla ban rai hi ya kador ngi let be shayo ngi kli ban yaki kat no fin thiet yu ne umar jungi teng namar don basia phone kum to para nong rap ru ya phone kador menta katno tala ong shipho tingka te le seng dai le kit man step da poi shi teng singi kador kala hiar shu kum kita ki khap ru ki jia te kamut kam kabom tikna kani ka dor kamur ni hab kli be na kitu ki nong khai katno fin ther kataro tang kata teng is long ngim sngu teng sumum di try te pi tu mar long kuma makihi kitu bathiet ke di try te man tau nong rap lawan ra hayo ban likit biang snong rum long te ta kadau ki yo lat hang takin ban nyon kan te ngi pa ka storage facility ru kam dan haki yo ki jungi la kalong hayo du la ne hang no storage facilities kem dan te ban likit snong ta me adap situ bahaba ai bet kan kat baki ya bu dor maki sakawero sisen bawan nasional em ka arbaje ka kali kala le te menta ngi haban ya be ru ban lik pa snong hayo lele ki don sakini ki kumbangi ong ki middleman ki turu ki ong yunong rap pi pet no hapo ka arbajero teng ki shimma ki yo tumar ki sadi kelang tu nong rap yo portang sipang te lada kitu ki dan kitu ki middleman le ki be no abet ki ong kam kladai sa kapor jongi nong rap la hap pet kumut kayu duru mlong try he ru mlong try la sulong hababun kilang susyak nyot bet kan kalau kamu jing pegi jing pi hatu ka sarkar menta begini kran chapang ni election dei kebenuan begin jet iki ginong mikmat ginong tau kita kimat trikam pi slow day ne kumnu nomor pi bidan benta beginong rap balik si kan don kata kalat kalenti kerukum trikam ba ka sarkar de si kan la ban bu makai kan dor khnang na benta ban bha ban miat ya unong rap ru kanum kata than bat kham tam ya kini ki nong diru kibat ki middleman menumur kibat thiet kan kidi ki nong khayiru mo lesi kala ban ong kuma ler ukubi thiet khar artingka sebut shaki ru pa ba apa ada bam nong lesi tang lai sau tingka no weiru mo lesi kan yutur la im bat yaki nong rap ke im di bisngo ko dei ni am lesi la da ka sarkar hi ka lesi dalim baki rukum trikam ko jongka bakan shim kai ka bentaban rai ka dor kamur kabiang kare kabiang la da kale kumta kan don ka kenja komiti kindon langki kinong rep bakin decide kan sengap kan ke government ro amla raban ong ba ngiru kum kinong rep sunyon ben yaki consumer kata kam la ban long tiki consumer kim la ban sunyon ben yu nong rep lane ki nong khai in between kim la ban sunyon ben te ko bangal ong mene la da kadon kata ka committee le se kum ka committee kaban ken mandia ken yek taki input cost hang ta kan te
te hang ta kemut unung rep uladon te kabiang lada kadon ka polisi ka bakum kata hakaba ni rai lang kenya kata kador mendai tang ka government la ne mendai tang unung rep mendai kilas tu kin sim ki feedback ken na kinong rep kumno pi penlor kumno pi ai dan bisa decide kenya kador kemut hang ta kan wan ra ya ka jing yo nong kinong kinum du nong ken unung rep lai jukwa thani kata ka jing yo nong sipa palat kilas tu hi tang ba mendai pada ki babun ki kapte haka jing lap ki jungi kalong hapo bete wat ya ka jinglut ka unung rep ulut kadang hiar syu te kata kadau kalong ka duna pha kenya ka yo ka kot jong karap karyang kan Markan so berdasarkan ciban hai kata benta mo ba komandar nipet ki la jingrap ki bak sarkar ka ai la kalong ka sbo la kalong ka jingrap ling ba ki kor ki bor kat gung kujuk start menta so dei ba de si kanum tanga jing penbiang sbo tanga jing penbiang ki mar ki mata la dak la liban pet ha ka marketing perspektif ru aga benta ka jing penyak jauh ru ngatrai kalong ka jingrap sibun yo u no rap dei ti haba pai kmat kemane piong pi ha ka bidei ba ka jakabu yaki chor adu menta marba ngipet di skim nai ba ki nong mi kmat jung ki yo na ka por mo ti ha ka sistem ki yo kat no bat san sistem ki yo lat bat ku mengitip hi ha ka jela ka jungi ki bubun ki bidei gedang shania teli telon ha karap karyang ki bun ba shania akarap karyang mo ti pisung dei ni em le si kat ku jing skong jong pi bandon kita ki cold storage ki jakabu ya ki marap namar hadu menta kan teli sai gedan ka jela hitang kato kat neteli kim da bun re kanam long sufficient kin la setang laban ong tang san persen ro kampoi kita ki jaka ban store kan ki sudon kai tang hni hang tai ki don baki project ki barit baria ki bala ban store tang kato kat ni hakikat to kat ni ki jaka dan riban ong ban store watang arpole persen ro kam pat don kan itu isu long tengkat hang nor don kai we cool storage barit da village hang tu chnong hawe ri haba pej hi salansar kam ngilaban ong hakawi kintin 4 don hiro kita ki storage facilities kan tak ba en marba laring perkat laring dan saka cool storage di jor barok kilong le kan put no ti haba pi kumo pi ong pi mentagi dang dan tang handian ti ngasngo ba kumo jolong na kapor ka jing shong shit bani dawa district ti la da haman ki district lu ki don si ki jaka ki ba ki bon ki dong rap ban ken man chim nang census mo ya ka jing bon ki nong rap ti le si ngila ban bu ya taka cool storage chu ki jaka ka ba karap karyang kambun de si mukum kita ki kan ki bala nomor katavi kalong kawan me ha ka policy making ka jing snai kita ki mat trikam takadaw ka ni election kalong badon kam ba kham tam e na ka banta ki nong rap umde uban kot tang hapo ka lingkha ka ba utre kham tam e wat ka jing penia yo tingi ju iru gini ki scheme sarkar pi ki bawan na ka sarkar padeng kan ila gini scheme ki ba ki ai jing rap ki nong rap no ti ha ka bede pat ni ka ni ka benta pisngo kum no mo ba komandar bagi don ki cap ki snam ki wala ti banyo e kadung ka scheme ban pinshisha ban pintikana hab ban ai ka duler ka jaka ka kot khando ti gidan ru ki ba don ni kata ka jing suthu bakla la ni la ban yalam bakla ru ya kan jung ka jung ki le si danu ban ong ba wanum ai ya kita ki kot jaka ba pinshisha kni eta ka jaka rap ki jung pihak sarkar kum kita ki kai gi fidan man pinsngo fi kum yakini ngi na kapor ngi sat pelong ya kini ki awareness program kum kaseng te ngi don khnang na menta kata kan fi kum kanuksa boro sikata wat ya kini ka PM Kisan ro ki yating ki nora ban sim hadin bengi ngila sim ke initiative ban kren lang ba ki ni ki social media ban kren ha ki meeting menta ki la senang ya bun ban apply rim chua kim dan ba kim tre kan ban apply te menta pada bala yo artat ini pisa te ngi kum kaseng ngi don kin ban ong ngila pen syai kin yaki kamlong da ong bang isu ai kot kislat ang ban penti kenapa pidon jaka kan mendai da ban le sim no kata ka sarkar ki jaka kan le sim le iu hi menta kum kanuksa fi la pas matrik kum no ngan tib ba fi la pas matrik fi abdon nem certificate te kum no ngan pen sisya bang adai nong rap ngadai ban don nem ka jaka dan fi sayo ikan kita kijing mentoy kum yikini ngi ju pen syai hi te ita hi ingi jai shat yale hi te kimdei hi jing sha ki nong rap ban tieng kan kini ki long iki kot kisla ki jing don kam kan te hanre lada
sutu bukan poe du tau put bakin nyapan hi kata jika kinong rep ru kila kan ban let's say kum kitu ki kum kinong rep ki bempat yamat kum ni kila ro ban fun sengi ngi lengi don ikni ki presiden haman laki distrik haman laki blok ro ngidon haki circle haki sinong ro ngidon kinong kitkam tekila ban ikran lang bagi nong yalam ngijungi baro ngin patlong ki member jong Hilfama Union dan rei kum ta mentala kum ba silak sanpo hajar tam ngila don kala ban poe ki arlak ladang ngila simbiang ka sensus te kini ban ikran kan begitu kinong yalam jungi at least bala kam nang kam start ndai ban sungi be kan war bun sien hangi kam pensionong sionong rem ha ka tharai ke imat bakahana ti ke ai ga baki asko nang ni nang tai ti pelong be ka jiksi syak lam da pensitom menti benya mo ti bisko ku pada ha ka dei bat ka roi ka par mo habangi keren ni ka roi ka par dei ba komandar kawan ha ki babun kiliang mo ti habangi phai khmat syak roi ka par ka ba na ka sarkar pedeng ne ka sarkar jala ka ba ka kawan ra di bagi projek ki paper ti don du ki khap phi ni marba ka project nang nu ka bawan ra kan don hiru ya ka jing mentoi ka jing du jing mentoi ti lada kata ka roi ka par kan kata ya ka jaka karep karyang ka bagi breu ki im ja ki bagi breu ki besail ka jong ka yeng na ka tu ka bri na ka tu ka lingkha ka bagi ki tre ku men chu ai noksan ku men hakani ka jing kwa jong ka sarkar ban dam ya ka ti ka wa umongan te kibun bahagi jakarap kiban kata ban syak kata tu bat kila ya ka bamentahi la syu pensenge sipor mo ya ka bamentahi ki pensenge tu ti ki pat sang kimpat ya syikmat ka padong isu kala syu i tu ti pisngu de ni amba haka kerteng jogoroi ka par mo ban ya penpat ya ka khandau ka syap ka balong ka jakarap lada ki brio de si ki ban mi khamat ki di bandon ke ka jing sngu khia na ka banta ki norap ni kong e pisngu kumno hakabedi berkene hi kabakam kongsan dei banya selok syabe berkitrai jaka kan let's say kinorap ki basa kum hakatu jaga kum bak piong katu ka power project nakleng jungi hi kum kasengin haban keli shwana gitu ki norap kitrai jaka lada ki norap ki ong ba ngimla ban ai temdei hi ki ro ban le jubar dan rei lada ki norap ki sngo ba nakata ka project kidon ke jingyo ajing mentoi kadon ke jingyo nong let's say shubu kum kanuksa manta ki ai sibuk ka jaka jungki ke basong dor 10,000 ngishu ai nuksa kan te ka government le se ka ai 4,000 klik tit jaka no shawai lane hakata ka rukom kan nang taki yo shu sekiwi kui facilities te le se kila ban menjun re ka bakhadu hi kan syong bai haki trai jaka kan kinong rap ada kinong rap ki ong biang te ngihabannya menjur re ada ki ong kambiang te maki ki sotu kamba kan te ki trai jaka hi kinong rap ki don ka benda ka bakhra ban rai kan mla ban shu le jubor kan lada maki ki ong m kemud m lada maki ong hoaj kata ki bangi kum ka Hilfama Union ngi yang kan ti hakabai dei par bagni kamrat mo habai phai khmat chiki gi jela sharitor kata ngai keren ka kamrat bun sien ka juher pateng naki pa haki khun bada bangi phai khmat pat shani ki ngamtep le si ode ka jinglong jingman do ka kamrat shani ba kam dadon kata ka jingmi ka bakhambun le si kimi ki pa kim dapen slur thandu ki khun bagi beteng ni ka kam le si kala banderu naki samna bakim kwa ban tre ya ka kamrap le ban beteng ta ka kamrap namar ka kam kolong ka bakhya ba ka jingyo kolong ka barit mo le si kata kala banderu ka wei naki daw mo te pisngo kumno halo ka ni ka banta hatu ki kita ki jingkimi litina ka yang jog pi kum ka kunhun nong rap mo ban penslur kan ya ki samna bagin shimti bagin phak maru shaka kamrap kam tame nge keren menta ya ka jingkur do kam kur do jam pi menta hakabi ribat kan ni kamdan ka kam ka bakhya bat kamdan kata ka kam bong bom kwa ban trei kam judon kum kata how no rap lane mano menoro kalong be ladanga trei ya kene ka kam langa imja ngayo katno ya kata hi kene perkat pi menta lada unong rap ukun jong no rap ulayo i ba ukpa ke kemi ki barap bariang ki don ka jingmi na kane ka kamram dalile iru am kinom kan randian kin beteng syakmat kum kanuksa ki don ki samla ki ba la sedang kene ka rijingri ki don ki samla kum ki khot jong ka Hilfama Union bat ki we ru kum kinong risniang ki bala ri khambun teli ka jingyo jong ki kala don ka jingyo ka balong hadu sanpo hajar hadu silak ka sipnai te utu khun jong
utu kupa kami dalai leru kin nom kan ria na tu kakam nama kakam sorkar le sekini kan no arpojar lai pojar kat baka tu kakam ris niang jong unio san po diar du silak te hang ne kadi tang na kadau baka jing yo kambiang te ban thau ban wanra sya kata kapang ba ban long ban ai min sim la ne ban atrak iki samla bala nang start ba kin pai sya karap karyang kadon kambe tang ba unyo nong na kata kakam rap bat bandon kata ka jing yo nong ka biang kadi bandon pada ka polisi nang liang jong ka government ki polisi ki di banlong hakaba yarap ikitu hi ki jing don kam jong unong rap ken kum kanuksa mentafi ki babon kini ki ngila ban ong wat ki nomi kmat lani ki politician lani ki no ginong yalam jong ki san partai pi ki shu ong bet ban kentiu ya karep karyang kim tip ya kita ki detail hangta bat kumno ban le ban kentiu ki politician ki yo sngo nang no nang no ba ong ba ki kwa ban kentiu ya karep karyang te kiru ki ong lang to ngin kentiu ya karep karyang re ka jing sisa kini ki political party kila di ban bu ya ki nong wat benia banti benia shwa kan election kila di ban penmi specific kila di ban tip ki ki jing jong ki nong rap riban si ong ban kentiu ya karep karyang ta mengaru ngala ban ong piru pila ban ong kim sung thu pada iki detail kum ka sebo kim sung thu iki detail jong ka cold storage kim sung thu iki detail jong ka dor kamur kim sung thu ya ka dor jong ka processing kim don jing sung thu ai ru am tena kata kadau haba kim sung thu ndakila don haka boru kim tiep ra kinum nang banwan ra kita ki polisi ki babiang fi kumno kinwan ra polisi haba ya ki tiep ru kim tiep ndakila tip kita ki detail takin salah man solve dan nak kata kadau kini ki political party nga advice ki ban next election shua bakin benai manifesto kini ban le research wa kan di bani kendu shua kan bat kinong rap kumno ke ke ba fidan kam kumno si saban kentiu lada pikli menta kin nom tip ta rek jing ngingim kwar bal ong ban kentiu ka roy kapar ngi kwa bakin ong lada wan mangi ha kabor in aya fi cold storage lada wan mangi ha kabor ngin persyang ban ai processing yelo sedo ki mar mo ki ba tuna kador kamur ngin wan ra ngin pen kala value art no ifi telada fimio e kador ke babit babiang ngin persyang fi ban connect ke market lada kambiang kasbo ya pingin penbiang kasbo lada menta ngila ngiru ko ban pesirur ke organik kin ongken ngin ya pingin penbiang bit kasbo ka badon kam nang ta menta lada lar tung jing tung ki ban ong ru ngingin pen klanye ka pest management agency aba yo le se kadon ke jing hiar thma jong ki knyang ki po ke di bania da ban la ban le kata tele se menta ladon ke natural calamities kadon ke jing hapria kin ong ya ka ningin ya siu kata ya fikin rap lada kadon ke jing penjulor ikita kin ko ban tip ki detail repisu ong kan tiu kerap karyang ta pim benar pim tip pim le research mi pisi ong ta kumno kin pinya kan tiu ta kin kan long ka jingmi ka babiang kumno kin kan penseluri usamla ba le jerap mentale lengen itu ipi haka jela ka jungi kala nang hiar kani ka percentage jong kinong rap ki kambun kinong bela menta te kadlong ka jingma ka bakrau la da kinong rap kim rap shu pila sung thu kat kumno ta ka demand jong ka bam kan kiu ka production pada kanang duna kan don ka jingkiu dor ka ba hadu kata le sewat ki ba duna kayo ka kwat kinom la shu wat ban thiet iki jur ki jap long lada kala hiar sisa lada kim tre shu ban rap kan kamu kata ka jelas ai kan poi bat kan kasuk kanu sorkaru kam la ban ong ba ngila roy ngila par lada unong rap udang duna kayo ka kwat namar ngiju yo sngo ko ji ong ba nyu pau berapa persen de unong rap haka jela ka chungi tela da yo utu berapa persen udang duna kayo ka kwat hai kita ka jela ka chungi kan kiu kan nom la ban kiu da leleru am pe indirectly am ka kata sibun phala da duna kayo kwat nong rap wat ya ka pule puthiru ka kata ti namar ki babun ki khon ki de jong ki nong rap te mentala da ka income chunong rap ka duna makiru shano kin la ban pha school te indirectly ka kataru sawat ya ka jingnang ka jingtip ya ka literacy ro te ka hababun kiliang kan ka kata lada kinorep ki duna ka yo ka kon yang sui hap si ka de ka bidi ba ta ka bentamu nomor ba kamentoi bangin shu kaang bangin kentiu kham dangam jelio marba teng ni ban pen kesan ni lakanya ka jutang bangin bangin wanra ta ka burom ki ijot yala di hakmat ko perthai mo bangin pen kesan yala di
Cam nati banyak kam nuat banyak. De sing la benong ubri bompat jungam tang hak ti jong kelingka bun batai kam rap du kolong ba e. Di pisung de ni am le sigmon chu ya keren hak ni kapor mo. Ba hak ba de begini bentak ba pikiran chapang gitu processing unit. Bat ki bentak ba phet kita ke la benong le siki lat ban ai kam ai jamru wadi ki kun samla. Di lada kala benong mar ba ka perthai menta ngiya hak juk jong ki self help group mo. Kiseng kiba kikenhuan kiba dan hak kisnong tada ka sarkar hi ka plera plenti ba kini kiseng hapok kaseng nongrap ani kiba kikenhuan kiba dei ki nongrap si benta certain percentage kini nongrap certain percentage kini tang ki but kiba dan yang kata jing start kemno ban penya yo tada ki dan kumi kita ban penslur kana ba kalong gajumen toy kalong ka don kami ki self help group lene lada mdai ki self help group lene ki samla entrepreneur ki balanang la start ru compare kata lada ki yatrai kum ka group ru ka biang te lada ki trai shimet kum ki samla ru ka biang tan ri ki di bandon kano ka polisi ka jing plilat kan na ka government let's say kumbang ala ong mene fi kam don jing itu ipen ba fi ong phi ba ubri ubom tip kuran start kam ngam damut ban ong kumta rei kidi banda wat benia namar hak ngingi kasuk ban fi tang ban shiwat jing tip ta kam don keno ka kam ka ba ka ba ong ba kam dei ka rocket sayan gani kita fi ka shilong tang ba ki klem penle jingmut ta kim ko ban ti benia ek tu ka subject kan kim ko harba film ti benia subject teng fi lalong kumba kran kelumar kan kam harba film ti benia kam film don hero itu jingmut ban kentiu kan ten rei lada fi kwa si terang si syaban ban kentiu fi ban ti benia kan menta sebut ke jing kum kinong hikai menta fi syukran rumah te long hi habi kendu itu kinong hikai kan ta kin sa sungutu kan anan pisa wan ra ki polisi te hagijing sya kum ka processing lani kum tuk self group kum ong fi kalong ka bakong badon kam do ta namar kila kum mangalong kam dei tang ki group kala ban long ru ki entrepreneur ki samla ma bi kwa ban shim ni ka kam ri ki di ban don ru ilat ilenti kan ban let's say ikan ja kala long ban incentive yakin ki samla ki baba kwa ban sengi ni ka kam lani kala ban long ba ki ai 20% lani 30% subsidi yakitu ki machine ki ba no samla kwa ban sengi tai kam long mak nslur kan mar ngimla hiru ban expect ya unong rap le lot ya kita ki benta ki processing kini kita ki ban don kan ki area kum tu kan unong rap hi bunsen usulong ban penmi ban te kin sadon pada ki we ki samla kan ki balong kum kalat yo kam ya jam nam ta jong ki te kum nuk sa sibuk mentangi penmi ya ukau te la don usamla babu ya ki machine ban terlihat stai kamur barok ki norep ngin hebu masjid lut untuk te kata kam la long tri un kindon kin haki cluster untuk kan ti kindon ki samla ki ban bu ki machine ki ban terlihat lani ya ki machine ki ban pu lengkha ki traktor ki tai bani simwai lani kum kita kan kilat te kemun kala long ka jing mentoi hinong rep im kwa hiru bo nong rep barok un proses ma tu un le ma kata kanum la hiru kata kan Tiga movie orang film kadang kam sya kata, bat abang gaya keren beden ki perok ki baya tuntit, baya tuntit. Di lajun ai training ki naga kapor kumnu bantung. Henry yuk sembai kalau kebaya. Di sekum kini kiki ki badan kam de si ban ngam kampanya, ban ngam kam jeli, ban tip kampanya. Oh, bat ngasu dan ong ba lada ubri ule ya kadang kam dan kam mande janai. Tak kalau aku nak berbentar, tengah skam ba aku bisa kena mikmat besi kiban dan shisha tengah jika ki pencitam yang dia kendian, no, tak kendian ban ngam jeliu ban kam situ hampa ya kan jingye kan jong orang. But nak ada yang jong pi ba, komentar syab ngin jit ya kini ki non mikmat how do arja lain ta. Maka ketika election kalau berdan kam hadu kata nabar bahat ni sansnan ki kilaban kala shibun ki kilaban long kajing mentoy lani kala balong kajing du jing mentoy we ni la bakala ni tidak kala yang jong pi bumi khmat na kam tan norap ki buat kawi kesur kai ka ba ki nomrap jong kajela ki dan dari ki angut ba pun urlong kai kata kajing kwa kajing terang kajuki kum ki nomrap bakin urlong kita kajing kwa kajuki nak benta kan ni arja plan election de sila de nomrap khmat ki ba job dan kita yo yang kata ka jinjab akan election mata kita ban le nang tang orang ka kongsan baning kong ka banging kwa kalong ba nakliang joko sarkar
kenang ba kindup sngu thu rengkat lang bat ki officer te rengkat lang bat ki minister ngila ban ong ma la ni chief minister la ni ki minister ki badan tu ada mdai makiru kiri bandon ya ka kenhun ningkong ning syabdu pidi ban khot ken ya ki norap le se la man ki jaka nama teng ba ladangi ong tang ha amar sya sau duas makurat da kawai nang tasya bhoi ki jingrap da kawai long ki kham ya per ndiat syawar kala long da kim wai sya jantia ayu mar ba khambiang tu mar ba khambiang te khot ken khot ban ya selok shwa ken bikin sung thu pha dan pisawan rak ki polisi hakijing syam dan kam tan syu ya kata ngi ila debdan kene ka farmar parliament teng mensyua ka bangila ya kran hang tu kila ban pek nuksaru nang tu ya ki ba kum ka sangila sojas te andan pisawan rak kan kita ki polisi ha kita ki intervention halor gitu ki point ki ba ngingila pa kan ningkong hi bakin sutu syua ben ada kila sutu kalau kila la te ban shim decision Mamanta teng ngam kenoi kila da pim sung thu teng la da pishim ka rai se sung tip ka dei ne ka light ne yo kan ne ka e ka banjia ten rai shisin ba pila sung thu ya ka kam ya kan ta ka jing ya pila la ban shim ka rai ka babiang ten ka dau pihab ya selok shwa ba kan e yu pinya selok tang plong ta i program ba shi sngi ar sngi ro bat kinong rap khot kleng ngap ya ka sur ka jongki Unong rap teng unkran bi kasur lajong kidon saki expert ki balalik pule hakna agriculture kidon ki officer kidon ki IAS sawan ra kanya kata ka polisi ka babiang ni kwa bakan wan ka bottom top polisi kamdai menlong ka top bottom polisi nama teng fi kirai nang sekretariat kita ki polisi teng kaya lat te wat ki jur barep rukunya tip te barep ayo ki mana sembai pemban kini mentari mentari yo sembai badai kim tip te ka cakang tu jangan tung ayo dik simudul baik to borok kami ke jalan ya tung anuk sau kajor ki munduri bar ok me kaliat ya tung jur kan ni kidan ki caka ki bom long kan te sebut menta fi ai sembai so nyam tra piong ban le tung sya tu caka kriat ro long long ta kedai tang be sya riwar kan hang ta kan da flash tu dan sawan ra ki polisi ki babiang ngange la be ya kan fi ada fi kwa hi sya ban sol pila sngutu pisngap ye jing e jongki nong rep la da film la sispa rom le watang lai 4% ro klalong ke jingkerku ka bakrau pi lada ki la syai kata nginum pat ong le ya kata ki bun jing dawa le at least sngutu shwa one bat ka team ke jong pi na government one bat ki officer one ki bat ki politician ya selok bat ngi ngin ai ba specific ya pi shim le shwa kini dan accordingly bisa shim ya ki decision kan mane fi kedo shpang tu tet te jing sya hakwai kaliang na kaliang hoit ka ngiduna sya ya usmbai dan rei hakwai kaliang ngas ngoro ban ai kublai ke jing sya ya minister karep kariang ba bantai dor leng do namar ba ha po ke jing lam ju i la kampen bun khendiat ya kini ke jing penmi sembai keempat biang ma tang ba alis ila persyang te ban penpun i sembai dan rei keempat biang ka diman ka jur ba teng scam ba ka next government pada kan pen kraw kan pen he susu kan ya ketuka sentara operasi long kenang ba kan bakwa sembai dai ban yo kan menta tu fi da kwa sembai tang ngila ban ong tang nakashi spa tang arpungut rek mio man la bun ha kwa rep utit kan kumni boton nang ta ni oyster kan ni ka yo nong ba ka diman ka bun ba te uni utit lai sebut lam ta fi pen terkong shwa sebut kum boton bisa di sebari ru fila te fi pen that shwa kan dehydrate shwa kam tu le proper packaging kajing ya utit tapi di 5 star hotel barang-barang de ki di dekat long kajing yo nong ket saya bun ha te ki ban yo kam kan na kene ka kam tet lada lala ban le akadur ke babiang kata ka dei ong fi mo ka proper packaging and proper marketing ke mengi ong mo ti kapat kan ma nga ka wei ke bang dang pet na po ka wei ni ki yo wi di thiet online mo ba ka malai snap kor ka pai khalai spa kamalai snap kor kapai syuat syubarnes mula kapai cut live spa na online kata mo ti kum kini ki kan mo la pinang mun mandor ha kom ke badai proper processing kala ban plelat isibun ngot kan ki khon ki nong rap pa kum ta tar ti shop nin pun kut hatu pi su dei ne ba hakan ka jela ka jungi dei bangi phai khmat sha ka yo kam tam menta bangi ong ya ka yo kemarap ni perkhabit tang ka yo do mo te hatu pisau di ni am lada ki pen khapat se ki we ki yo kumalong hak por covid mansha
yo han no mer keleng kini kiyo mo kajing don jo kini kiyo bat hak keleng ki jaka hak kapsul hatu kan ni kan kam ya rap si kini rap kan kam imnya kan no hi kaniaram tenrei kani ngila persyang hi teri namar bengi syania hakini ki middleman kinong khayi ki babun na pedang jungki ki kwa bai ban thiet hayo do tangam tip kadai na kano kadau te teng lada persyang ban pli ki euro lada umdon kini kinong thiet kala sulong sakut no kaba kambiang hi datang uni usieng yo i bakidon ki yo la kajong te kadon cisha hi kajing nong namar baro kim yawan hayo do fi usieng kum ha bohirumbong idon na kajong kayo nang ta sikitan nong stoin ring idon na kajong kayo te kumtu idon la kajong hajing syala da kidon leki nong din haman lagi jakakan kambiang mar ka jing tu jong kini gimar kan kamduna fi tingin kam yo nong kan te nrile seki nong khayir gi sutu ne na kano kadau te lada hadu mentahi ka ba kam dawa ka dehi hayu do fi te lada kidon kini ki nong di ki haman lagi kimut nong kinong thiet haman lagi jakakan kan yarap bahaken nak mentaban pen long ban suk nak man sagban lek kiet ru kan kamsuk nang ta haman lagi jakar pen pinwan haidu pun kam syu banwan te tang ne yo le se ki dan ki trik bakum ne kum tai ru ngim tip ya kata tang rejing sha ngidon kam ban ya trilang bat kinong khayi ngidon kam namar maki ki de bandi tang re kum de ken ban khanyot ken ya kador kamur khajing sha ki de ban ya rap ken ban ken tiu ya kinong rap te kata hi ngaju kerpat na kapor hi kini kinong khayi bakin yarap lang makiru don ka benta ka bakrau bakim de ken banya khanyot kinong rap tela da shabar ki le diru ki banya sat lang kan nai ong ken ba o shabar de ki thit tang san ningka te hap thiet no sau ningka pide banya push lang te ngi kerpat ngata alai de ban kadi bandon ro ka fi iwe benta bangi la ban market ya kini jur jongi am da village ha sam ro am kin ong be shlong sabji demi kajing mar ro kabang ujur ubabha asam ukamrem ujur shilong bani ujur pami nang tai kiong shilong sabji te kala don lupa ka brand dah ne ting hab yarap lam ken yengi makin kam penmi kam bun bangin yo nong kam bun namar ba ngi ka jing penon kam yo dawai kam dadon long tan adu kata fi ngi kam duna te ki kam long healthy hi laino tang katok ane ki marep ki ba mlong hi ban penon kam dawai kum so saw tu mi hiro ladam penon kam dawai te dena takadaw nagleng jungi kum kaseng ro ngimban sengi haban ya dawa na kasokar ban rabiang itu kadwai mo kadwai melu te mentala ngilayo ter ha kejuk kapor ngi kentur ki nong rap bakim dei ban ai syaba palat hadu ban nakta ya ka kot kya kan mangi ya bam ki ya bam ki wei ro tingim kwa ban long kita ki kinong mo kinong ai dawai bi ya ki wei in pendon kam kat ban biang berki officer ki di ban ya ben ai buit lang kin nong rap kat no ka ban nom kata ya ka kot kya mar ka kot kya ka long ka badon kam hadu kata kajing thau ko biang ha ka dei mo ta ting sudai shibun mo ba kermen la sai ba kayo du kan kelan o kayo yo nak mentau nong rap mo du shidu ta ka bae kam tam nam tau nong rap ken mano ba ai kerteng yo du te ngit skam ba kadi jing kereng jungi kan long ka jing prat jingmut nak benta ki parok perjor ki be pe ngi han ke por bang sutna chi ka de ga jing sim kha ga jung pi ba pilong bela kloi ban wan mo bangin job ni keren ba de pli jingmut mar ba nak ba burom lada unong rep uim mangirungin im mar ba yo la sha hadin habut ba ya ulakam jong karap karyang on bat danu kalong ka ba e ti kumba dan hi we parok mo nak kun hun jung pi ba alfan siong ba kat ba general secretary jung pi yang ba kat ba unong rap dang yat marway te ka e kan inong rap nang sya khnyat si sya khnyat te kan mau ka we nak nuk sa nak snong support dang makla ha ka baki ha ka baki yuki rai himaki ya ka dor ban thit unong rap in thit kata india kata la kata ka nuk sa ka ba ya te ngi an khudi shibun ai pi ba komanda ta ko ble shibun